Beli pik perlo ke bi e janga ha tra express tu mentang nya phai chapang tin jong blai kumba kat tu kat ni ke gospel ku kum Matthews kal nang ba khat we ke khat apu prat ta tu lai pau ka ba ong kum ni tu wan janga phi baro ke ba stom bat ke ba kya ka jingket bat ngan pinjat thai ji phi tu ba i kaling ko janga bat wi kai na nga ta bang long ba jamnut bat ba suret ko dun ti ka sim ju phi kan shem jing ja thai Naba kaling ko janga kalong kabasuk bat ka jingkit janga kalong kabasting kata kabau jisu yathu hangi da kabawa jingi banle ju kaling kol bat ka jingkit kalong kabasting akaba uhikai yangi kumnu ban ba yaki jisu hi uhikai yangi da kanuksa jong uhi kamtam banda nikitin jong u kaling kol kalong kabasung bat ka jingkit kalong kabasting hatu ngiju mundur Uba ikalingkor jong kading pna habaro silinter kalenti cha kalbari kum kalang bron kabayalam syaksam odo klam dapli hilakar sintur gai kabapne pensa bat kirshan silinter kalenti jong kading pna kimde kipreng hakilenar kti lenar kejat jong Henry kecil jong na kabenta jongi kumta ru kajingkit kilong kibasting Abangi pay na kitab Isaya kalnang sa phoi kat khat chpo ti kumta wat ting na ba ngadon kat pat phi wat thau ai na ba ngalong umle jong phi kan pen khlai nya phi nan kan pha mi phi nan chan bo ri phi wat ngan pen job pi phi dak ti kamon jonga akani ka ayom len kadi ka ayom bangin bikre na kapenta jungi kum kristan kam tame bingin le chikajing penyesuk Yaladi berublay bengin yo ya kacengjom na marublay long wating ngandon dapat pi abai mi pai sha tien jong blay na kitab Isaya kalong pasau foi khat bakhat lai na ba nga utrai ublay jong pi na ba di pi na kakti kamon dei mga obaong ya pi wating ai ai nga ngan sayarap ya pi Nakani kadaw nimday banting banne cha ublay bat penisuk ildi bat ublay kam tam da kaba nilech ki jingeseng nilech ki mas da kaba nilech komta ublay usuk tanan na kapta jongi abangi page ya kitab Isaya kalong pasau pho kadikat lai phoi Henry jar ki bakat man hu try kin sayo bot mai kinsa sei thap niang ban her chijrong ki pukuni samare batkin of time Sayai Henry kin om liwan ublay wong ni jar ki bakarman how try kin yo bot mai niru ni sayo tak bot mai min duwai ublay min pan ublay min sala benyo ko kunjuru akaba ublay ba ai ni kat kin kala begin ya begin yang begin tray begin ka begin IT ublay yaladi ya kacing jingikum ki kristan wai pai sekitab tongjom nang balai pulai khat pulai lem kumta chu sha skor yang terus ngap jar bat yan kai jing start je phi ningong min pan ya ka jing nang jing start ya ka jing champang na uble shibun ya ko jong phi min sai chambyang ha ka next video uble shibun